Ini apa kendian? Siapa story jong kini ki langut si parlok lani ki langut ki brio ki jong play. Long ba hadin ba un Nebuchadnezzar ulalong usim ubasensyar ya ka hima Babylon ublay ulai tino ya ka yeng Israel ha ka kti ki jong kidang Babylon. Ting ngala juong ya kani kentian man ngan ong biang sasisian no matang. Ting ni perkhat ba ublay ba rendang hadu kata. Balai kita kolong nomor open system ya ki kon Israel. Kajing long merau kajing kikon hapo kikon Israel hapo Babylon kamdai kaj basu jaran khat kadi kebo blay IT ya kikon Israel hakakti kinong Babylon kadi kebo blay usha ya sim Babylon ban job ya kini kikon Israel but kadon kadaw silindat balay bo blay usha ya ki bikin job no ya kini kikon Israel kadaw kolong nomor ba kini kikon kiba rendang kikon Israel kibreu kiba ile persha yo blay Kibril, kibom jo senyo, ya kijingker ku kibau blay la ai. Ba kide du kibril, kiba yak karna blay bonsin. Tak rau blay, haban sya yaki le ni, haban pa yaki, ha kijingten jo jong kijingem. Klang makila ban jo menon pai biang sya u sesien ban snow tu. Ba kijingem ke jong ki klem tau blay bo shisha, klem tau blay bala tha ki kenum la ban long e em. Ba ha kani ke kenti, kadi ke por ke bagi kon Israel kila sya ring mrau, ha ke jing sunshar ke jong sim Babylon ba kerteng un Nebuchadnezzar, ba du wena preng ki sim ke don nam ba jo ke hima Babylon ke singi ke bo minshwa, deru sim uba u Daniel Shadrach Meshach bat Abednego ki la penrit jela dia ha ke jinglong ke jong ki kum ke jinglong ke jingem ke bakin jado kat kum ke jingedei ke jong ki dan kamban penrit jela dia khmat ki nong sunshar henrei kawai ke basnut tunat igini ki samla kalong bagi ki samla ki bom penjem ksai ya ke jing shisha ka bedei bat kat ketin ke jong blai kawai shisho ka bangilap ha ke ni kalong ka beningkong kalong ngachu thu ya ka pasok jong ni kalong ka beningkong ha ke ni kalong ka beningkong ka ke jing khat ke jong sim Nebuchadnezzar ya ki shakri ke jong u ban ong ki ban walam hakmat ke jong sim Nebuchadnezzar ya kita ki samla ke bakan sai tam na ka hima ke jong u lagi long kinu ki priu kham tam me na preng jong kita ki jiu ban walam ya kita ki samla ke bakan sai tam hi phai bat puli ke khat ke sa wong ya ki samla ki bom dan ke jing thodak hendai ki ba babril ki badan ke buj ha ke jing start baro bat ki ba sian ha ke jing tip bat ki ba snothu ya ka tan rai ke jing start bat ki ba nang ban yeng ha yeng sim bat ba un hikai ya ki jing start bat ka ktin ki khaldi gari ka ktin ki kran ki nong Babylon ka daw long u sim wong walam kita ki jiu apabila jet kita ki samla ki bakan sai tam nap deng ki samla baro walam ki hakmat jonga kiri ban long ki samla ki ba start ki ba sian ki badan ki jing champagne ki badan ki jing snothu bat penyang ki hakmat jonga kanang bang yo ban hikai ningkong ya ka ktin ke jong ki nong Babylon ketin juga khaldi ketin juga nong Babylon walam ki hakmat jonga bonyo hikai shoi ki ka ketin pi ka ketin kadi ka badan kam ningkong ka ketin kadi ka badan kam ningkong kanu ka benta ka bangile la kalong ka business la kalong ka pile even shakri oblay la kalong ka ministry mala do pile ban yalap pile ban hikai pile ban sedang kanu no ka kam ka ketin kadi ka ningkong takdam William Carey men ba wan ban ino ya ka ri ka jong ban wan shari India habo yok jat hari India ka ba ningkong ka bule kalong ban snap shwa ya ka ketin ka baki kran ban puli shwa ya ka ketin ka baki kran ban anda lo puli ya ka ketin ka baki nong India ki kran kam tame apa West Bengal baki kran ya ka Bengali hadin mula nang ya ka ketin ki jong ki usdang ban ya lap ka ketin Bengali usdang ban hikai ya ka ketin Bengali but hado ka ba shwa bu nyap William Carey long ba ula translate bondly ki benta jong ka Bible ula translate ya ka Testament ma ula translate ya ka Bible brok way war ka ketin jong ki nong Bengali ka daw ko long nomor bele su thu ba ka ketin ki ka kong santam na kamta ban penyar ka hima ka jong blay kum jo ha ka por sim Nebuchadnezzar su thu bakin shim ya kata ka benda ban ya trailer madu ka hima ka jong u ka ketin ka kong santam kaktin kadi ke bokong santam te nata kada ulong wara iki hakmat jonga baradi nang ta ulong ru kumju ikini ketin baru sim ula bu ka benta hala ka sngi yakina ka jingbam sim bat na ka wan ka ba udi bat ba on sa yaki laisnem hakaba kut kitaru ki la ban yang hakmat jong sim te hapdeng gini lo makidon kitna pdeng joki gide Daniel u Shadrach u Meshach bat Abednego tungin om da keteng ka bangila ban tublut bro u Daniel u Shadrach bat Abednego la walami ki hakmat jong sim ba sim lo ong ikini ki shakri ai ki jingbam ka ba best ame na pdeng ki jingbam baro ai ki jingbam ka jong sim pendi ki da ka wain ka jong sim kanang ba sngai kin plung bat anda ladap lais nem kan thi
saya pe ngan sa pe yaki ngan sa bishar yaki kilolong nem kumta balada kilolong kumta on sa pendon kam yaki hakmat jong sim anda ba kini syakri kilale ya kata kilawan hakmat jong Daniel Shadrach Meshach Abednego bat kila shim yaki ban penkerpang yaki ki sangut ki sama hakmat ke jong sim bala airu yaki ke jingbang ko hatam bala truaro yaki ke jingdi ke jong sim ki jingdi wan ke jong sim ke balong ke jingdi ke bala wan ban penbuat labi phai shedin ha ke juk ke kitab jong Daniel ha ka jingim ke jong Belshazzar sim mo ha din jong sim Belshazzar ka jingja ke long ba Belshazzar ula shim ya kata ke jingdi wan ula di hado ban buat temut ka jingdi jong sim ka jingdi wan ke jong sim kam dei ke basudi tang ban pengat met kam dei ke jingdi tang ban bahaya kamet dan ke jingdi wat hadu ban poi se jingdi ban penbuat kamut ke dan ke jingkle hapo jong ka ba anum yarap ya ke jingdi ke jong ki baru blay tak dau Daniel Shadrach Meshach Abednego kila kentai ya kata ke jimbam sim kata ke lenong ke beningkong kila kentai ya ke jimbam sim new syakri ulah syaptiang ha ki kentai namar urang perkat beyo kensa raiko kensa mo kensa dot kensa raiko kensa sti ka dur khmat juki lada lais nem kenum yo ya ke jimbam ko biang kensa poi se kata put su syakri ulah syaptiang hene kini ki syakri ke jong blay kini ki syakri ke jong blay kila yaine scam baru blay kila yaine scam baru blay ba kila ong ya kita ki syakri ki jong sim ba kimnan kam ban penstom kita ki baru kin bam tang dau jur mo tang dak jur ba ka jingbang ba ki juya bam be tang da kata kini ki langut ki samla rakat Daniel kyong nginya bam da kata ka jingbam ka ba ki jubam kinum tre ya ka jingbam sim kinum tre ya ka jingdi sim hane kin bam be ya ka jingbam ka ba ki la ban bam ka be dei nam ta ka jaj ka kinja ka jong ki ka ban pensosi ya ki breu ki jong ur ki jong ki ro kum jo ban nam pensosi kham tam e ya blay ha ka jingbam ka jong ki kum ta kila kan tai ya ka jingbam sim but hadin kita ki singi kila ya ki por kila ya anda habla poi kita ki light li ki snem bala penyengi kini ki samla hakmat jong sim la shem ya kini ro sim la shem kini baru sim ke dekat ka khat kendai ngan puli ka ha khat prash wa ti ha ka bekut kita ki singi ki bo sim ula bu bon walam ki baro urang ba ki yunok ula walam ki hakmat un Nebuchadnezzar bo sim ula kren bat ki te hapdeng jo ki baro shem la shem uweru komu Daniel Hanaya Michel baru Asaria na markata ki la yang hakmat usim barha ke jing start barha ke jing shempang baro shapang ki ba usim ula kli ki ula shem ba kila kham shempa kila kham nang shipo sha bani ki start bagi nong le bertong baro ki ba ha ke hima ke jong u baro de udanial ula sa hadu ke snem ke ningkong usim seras kani ka benta jong ni ke lenong labi pahai nduk dekat kini ka kentin jong blay ka bang ya puli menta ka ya tho kini ki brelo ra akhma jong sim la sobha ya ka jim ka joki baru sim la shem ki bi kilong ki babit ki babiang habla tunjo ya ka jing start ka jong ki la shem ba ka jing start ka joki kalong shi posha ban ya kita ki real start ki jong sim shi posha ban ya ka jing start ka jong kita ki brelo ki ba start ki jong sim o sim la kmen shibun namar ba kini ki brelo ki la kham start ban ya kita ki way pat kalunong ka ba lai ngin ya pai kalunong ka ba ar kalau nong ka ar ka ke benta ka ba yathu kumno Daniel la bataya ka jing phosni ka jong sim Nebuchadnezzar ngin pe sha kalau nong ka ba lai ha ka lenong ka ba lai ka ke jingja ka sim Nebuchadnezzar ula bo ya ka hukum la thau ya ka we ka blay ka jong u bolom ka baro ki brio ki badan hapo ka hima ka jong sim Nebuchadnezzar lagi ki Jew lani ki nong Babylon baro ki badan ha ka hima jong sim Nebuchadnezzar kin mani ya ka ni ka blay ka jong sim Nebuchadnezzar bolom bo ya ka hukum uno ubam mani kani ka blay jong sim Nebuchadnezzar on bread yaki hakal lawar ding kabala thangrem bat ka sim Nebuchadnezzar ula bo khnang bat penstom ki brew ki ba persha ya ka hukum ko jong dai ka baja ya kani ka kintin la wanra akhmat jo ka hima ka jong sim ba ki shakri jong sim ro ki asngau ya kani ki tepru ya kani bat man ka por skap ya kani ka khot nakal nong ka balai anak ka khot ka ba san bat hamar ka por bangi asngau ba pi asngau ya ka jing sawa ka jing put ka syarati ka bajana ka tangmuri ka nebel ka dulsimar bat ki kinja jing tembaro pindem pin mani ka dur blake siar ya ka bos Nebuchadnezzar ula penyeng bat uno bom dem ban mani ya on sa bread
ya ha kata ka juk kapor hapdeng kalawar ding kabala thang rem na mar kata ha kapor ha ka kita ki kinjab re baro kile snow ye jing sawa jo jing pot ke sharati ke bajana ka tangmuri nebel bagi ka ki kinja jing tem baro ki kinjab re baro ki jaj ben re bat ki tien kila dem kila maniru ya ka durblek siar ka ba Nebuchadnezzar sim ula penyeng kini ki beri baro ki bedana ke hima jong sim Babylon kila le ya ka ega sim ula hukum ya ki ban ne hanai ka sosi pa kalong kila don kini ki samla ki bam shimla dem haunu sim lani kim shimla dem ha kini ka blay jong nu sim kita kilong Shadrach Meshach baru Abednego kadkhat ka bakhadar don ki jiu ya ki ba mela bu halor ki kam ka snat jong ka Babylon Shadrach Meshach baru Abednego kini ki beri ko sim kim shim su nyo ya me kim shakri ya ki blay jong me lemni mani ya ka durblek siar ka ba mela penyeng kata gare ming sham na kani story ngan sabatai ka benta ka sa chidin chibet kai ka bang i ka long ba kini ki samla ki shakri ki jong blay kim shimla dem ya kani ka blay siar la ni ka blay tha ka blashna dos im Nebuchadnezzar kani ka pasok ka bang kwa ban sot na kani ka jing hikai don bun sien ni hapreng ki jing jar hapreng ki jing e hapreng ki jing ele kamtam hapreng ka hukum ka bla bu yingi bun sien ni pendem no ile de la ni lemno ni pendem sai no lani ngia menjor lang no ba ke ke bomdei hendak mau ba man ke por ha bagi wan kum kini ki por ki ba ki nong yalam jong ri lani ke judgment rio ki khot yangi ban penjam ksai no ya ke jingat baru cross Yesu ke mau bangin yang kum yang Shadrach Meshach bar Abednego bangin mani ya ke blai thau ke jong ki brio hari ban mani o blai o ba shisha ke baja hadin nang tala shim Shadrach Meshach Abednego lo ra khama jong sim bala shim ba kim shim la mani kata ka dur blai sim bala tharu sim Nebuchadnezzar la bread ki hakalawar ding la bread ki hakalawar ding bat kini ke ding ke bala penyeng long ba la penyeng yang ni ke ding hado nyosha ya ka bakala jume nyosha ya ka ba kata ke ding kala jume la penyeng ya ke jingklang ke joka ba ka Bible ke thu lai ka snutlat shu kan ka ba khila ban shem na ka khot bar puar namar kata namar ba kalunong balai dekat bafuar namar ba hukum ke jong sim kala long ka ba kerki bat ba kalawar ding kala rahem ka thele ding ka thele jong kata ka ding kala penyap ya kita ki breu ke bala bread yo Shadrach yo Meshach baru Abednego terus kata ngam habang apuli kan ka story ngam jupoi pelet jumut ya kini ki breu ndai menem stak ko bang apuli bang ya kan ngashamba habala bread yo Shadrach Meshach baru Abednego hapo jong kata kalawar ding kibayap mende Shadrach Meshach baru Abednego kibayap kide kita ki shakri jong sim ke beli bread ya ki kai ke daw ba ki kilayap pada kolong ba kajing thang rem blat jong ta kading lani kajing klang blat jong kading perkat hadu kata kajing klang jong ta kading ya ki bri ki beli bread ya ki kilayap hapo jong ta kading la thang in khong khat ya ki nomor balai kajing rem kajing shirkai jong ta kading ka bla penyang ban thang yo Shadrach Meshach baru Abednego kai ke beja hadian begini langut Shadrach Abednego baru Meshach la bread ki hapo jong kalawar ding sim Nebuchadnezzar yo iya ke bapla hapo jong ka dekat ke arp saw ong anda kum tahu sim Nebuchadnezzar la lingo bola yang jek she's done ula kran bat ula ong haki real side jong u chimdei langut ki breu ki bangila bread bala khum hapdeng kata kading kila yathu ba kila ong usim shisha usim kalong kum ta ula itu bola hakmi ngayu i sawut kum no kum ta langut la bread ki hakalor ding kum no ki mi sawut hapo jong kata kading kiriu perkat jong ke Bible ki ong utau way ubala don hapo jong kata kading udah TRAI Jesus Christ ubala wan ban care banda ya ke jim ke jong kini ki langut ki samla kiriu kra perkat jong ke Bible ki ong shisho bau ni udah uta ubalong TRAI jong ki ke baro uba kading bat kal air ka bat ka wa ki ko ngo yo takdaw de tang TRAI jong Jesus Christ ubala ban le ya kata takdaw sim Nebuchadnezzar anda ba ula lej ban yo i ni kalawar ding uling ngawong ngibret laingon apa kalawar ding kuno kimi sawat nai mi ni so wepat hagi jing syak la de ban in khong khai la de ban i tang ka ding sudah haning i man sawat ong sim Nebuchadnezzar la mare shaki bulong Shadrach Meshach baru Abednego to ai ba kani ka sim ta pen mi no na ka kalawar ding mo blay jong pi la pen em pi na kalawar ding kila ya mi no baru kila mi no sim Nebuchadnezzar la bu sna ni hukum ong ba nadu menta ka ni ka sngi ngin no money show the way pat blay like no blay jong Shadrach Meshach
but Abednego. Haka hima Babylon, kin no money show the kiwe ki play. Haka por bang sanshar jong sim Nebuchadnezzar, sha show you know ban money the kiwe ki play. But when money bitang yo play jong Shadrach Meshach, but Abednego namar don show we but play uba kuma o. Kani ka ki jinkai ka bang yo, lani ka ni story ka bang yo Lincoln na ka jim jing ni ki lingot ki samla. Ka kerteng Shadrach. Kabla ay ka haka ktin jong ki jiu kamut ublay uba ai. Nang ta Meshach kamut ublay away pat uba kum ta ublay uba ngi shakri wa kata ka de ju ka benta ka bang yo I ha ka ni ka benta ka bo sim ni bu khone sa wong way pat uba kum ni ublay ni try Abednego ka jumut jo keteng Abednego kamut try ulong uba yarap try ulong uba yarap skap kini ki jumut kini ki lai tali ki kerteng lani ki laingut ki kerteng ju kini ki brio ublay uba ai way uta uba kum uta ublay ujongi but try uba kloy ban yarap Daniel pat kamut ke kerteng ka jong u ka thau banong ublay unong bishar ujonga takra ublay bishar haka por jong Daniel haka por jong kini ki laingut ki samla ublay bishar ya ki judgment riu namar ke jingle ka jong ki ublay bishar ya ka hima Babylon namar ke jingle persha ka jong ki ya ki briu ki jong blay but ublay bishar persha ki namar ke jingle persha ka jong ki khamtam ya haka jing mani blay tha nginya phai sha ka paso lani ki jingi kai ke ba kodor na kini ki laingut ki samla na ki jingi thu khana bangi lo yo ban puli mene likely ki jingi kai ka bangi yo lani bang kwa ban wara bat phi haka ni ka por ka bamta ka jingi kai ka ban ningkong ka de ni ka ba kong san bhai ka jim krista na kini ki singi ka bamta ngeli aswo chapang ka ni ka story ngeli tip chapang ka ni ka story ngeli puliru chapang joka hado menta mene ka ni ka story bla ya thu na do mangarang le khna school ni ki jingi kai ka dan jingi kai ka ba kodor ka ba ngat phi dan kamban tip ka jingi kai ka ban ningkong ka de ki jing ten ju bar ki jing jar jong ki jingem kan ma ba kim dei barbor ki dak ba blay ula eno lani ula bisharengi ma kan ma ha ka por jo ka klam covid katindai kilaran bon ma ki prabnge kyong blay ula bishare ka prathai kani ka dei ki jing bishar hok jong blay ka wasa ka wei kyong kani ka dei ki jing tim ka jong blay ka prathai kani ka dei ki jing tim ka jong blay ka prathai na maro ka prathai ka la le pop palat hani kan ma Shadrach Meshach Abednego lada ka dei ke jing le pop ko jong ki mut kata ka ding kala dei bende ke jing bishar ke jong blay ki nomor blay la bread ki ha ka ding mde da ka mon ke jong breu la bread ki ha ka ding da ka mon ke jong blay ru kun jo pi la da blay man ulan pen sange yo Nebuchadnezzar ban bread yo Shadrach Meshach ban Abednego po jo ka ding la da blay man ula ban thao da ka wei pa ka lat ba kum no kin lai no na ka ni ka ding la ni kin lai no da ka sha bread da ka ding ni ka ding mon ke jong blay ka ding mon ke jong blay pi tem hem baka jinga kendo ko jongi ki jingja ka prothei ki baja mata ki jingjin jar jong ka jim ka bangi kendo nei kamot bo blay ula ino yanga ba ka jim ko jong phi rei mau ikani ko wei ting ting u blay u sha ya ka ding ting ting u blay u sha ki jingja ting ting u blay u sha ya ki jing e jong ka jim khnang bo yo ban pendan buram yala ka jong ka kerteng ka jong o teng bleu sha ikum kita bun yo pendem rom ya ka kerteng ke u kading ni kamot bau bleu lo bishar la ni lo ino yo Shadrach Meshach Abednego hani ke ke daw ko bleu ko pen pau ba u bleu u jongki ulong kum kata ka kerteng ke mula ai ki Abednego kamot utrai u bayarap Meshach kamot we u kum tau bleu Shadrach kamot u bleu u bai u bleu u bai ya ka jingem ya ki la ai do blay namar kata andon su do wepat uba kum o namar kata wepat bala ban yarap ki ditang mo hi ban yarap ki ta kada ka ding ka ba Shadrach Meshach ba Abednego ki sha lani ki ya leng ba kam dei ka ding ka ba blay la ino ya ki hanoi ki ka ding ka ba blay mut ban pau ya ka buram ka ba khrau ka jo ting ting phi ka mau ka thli ding ka la ban long ka thli ding jong ka jing bishar ba ting ting la pi phai sha ka benda jong ka Sodom ba Gomora ka dei ki jing bishar jong blay namar ka pop ka ba kila yaile blay thang no ya ka ni ting ting ka ding ka dei lu ka dak jong ki jing pten ki jing yalam ka jong blay pi ka mau ha ba ki Israel ki mino na ka ri Egypt blay yalam ki da rishat ding men mien man je thu iki mangalong rengkat lambat pi takra ka ding hakmat jong Shadrach Meshach Abednego kam dei ka ding jong ka jing tem kam dei ka ding jong ka jing ina bo blay wang ngala ino ya pi hapdeng jong ka ding hanoi ka daw ko mo blay mo dunya thu ngadon rekat bat pi ngayat mga haswa jong pi ka ding ka namla ban kata ya pi naman ngadon mga hapdeng jong kata ka ding pi wang yo Isaiah kumni ka nang ba saw pula Isaiah wang wala da pi ya leng ba jong ka ummat ka ding
penung kuslai kemau yo habingi pas pang kemau yo yo Jonah la bread yo Jonah no lo ka lieng bala penhap yo hapo jo ka kam simlala penyap jelop yo Noah yo Jonah nang ta ka kam simlala ban penyap jelop yo Noah ro kum jo kadau kolong ma habo blay udon hapdeng jo ka bat keding bat keding tilong ka kabu ban yo ban pau ya ka burom ko jong blay pi na preng jong ni ka ding blay pun pau ya ka burom ko jo na preng jong kani ka ding ublay upen pau ya ka jing dor rekat ka jong blay haba ublay don rekat wat ka ding kamla ban kata baka Bible ge thu obi pipule kani ka story ka nong ka balai pun chemba wat tang i we nyokle jong ki imsimla ing sakawi ka Bible ge thu ha ka pot ba bread you shitrak mesap ba bet go la bread ki ringkat baka jain phong ka jong ki ngara perkat menang ong blay haba ne thu ya ka jain phong kada ko long ban peni ba what iwe iksai jong ka jain phong ko jong ki haba kila mino nak ta ka LAWAR ding imsim la ing kan mau kaya thupat ka Bible kong kita kinong bread lani kita ki shakli jong sim ne bukan sa ki ba bread yo shedrak ambesha ba ben ko po jong ka ding kita kim sim la lech ka ding hane ka ding kala bam kala klang kala pen ki ba kala pen jot ya ka jim ko jong ki hane ki brew ko jong blay what ha bring jong ka ding no la ba dong kum ni ha bring jong ka jing klut jong ka ding kisong kumusong hapo jong ka jaka ka badan ka AC room kisong kumusong hapo ka yeng ka badan ka AC room habadan ka AC mo ndan ju kuslai ki ya yang pi usem ne bukan sawang ya ibi ki ya lai sangut habangi berat langut ki ya sangut kata ri usem ne bukan sa ya i kumat kilong tek kum ki brio wat apreng jong ka ding ka balaklang hinyo sha banya ka bala ju pen me banya ka bala ju thang hem nyo sha la thang ya ka pen me su ya ka ne kata ka ding ka ba ki ka ba usem ne bukan sa ya i ya kini ki jiu ka kelalong pun ban kata ka kamera AC room na kata jongki bikin ya lek kini wan kini lek men ha kata ka jiu identity ka jongki teng kemau kini ko we teng bleu sha ya ka ding jong ka jingem ka jing ka ding jong ka jing tenju ka ding jong ka jing jar ka ding jong ka jing le jong ka jingem ka jong ha bu jong pi bikin wan ha ka jing dei bo bleu ula ino ne ka da ko long bleu ko an mi ya ka kesiar ka banla kanuksa ngyo issue nang ni balai ki bania ki thang ya ka kesiar ka ding banyo ya ka jing nala ka jong kata ka kesiar ha ka jo ko kom balai u blai ting sha ya ka jing jungi ban ya leng ba jo ka ding kada ko long blai ko wan ra ya ka jilong nala ka jinget ka jong apa ka jong pi ka jingon jo ka kintin nala ka ba khamdon ka jing tho ka ba long shisha ka ba long kumta ka ba don hapo jo ka jing koridor ta kada u blai ko wan ra ya ka ta ka jinglong ka ba koridor jong ka jinglong ka Kristan ke jinglong jo ke jinget kabadan hapo jong ap jong pi ting ho blay hap thang hap sha yang ap pi banyai lema kata ke ding jong ke jing jar ke ding jong ke jing tenju ke ding jong ke jing he pada preng jong kata ke ding wadam klet bo blay udon rekat bat ni hap preng jong kata ke ding ni bun sien pat ke jing he ke jong ke long ba nyimpat ya wat tang ya ke ding nyimpat ya wat tang ya ke ding idang ya la se la manong nyimpat ya wat tang ya ke bat ke ding ngidang ya le si tang apreng jo ka kendo ka bu shit krang kum kani ka sni teng ni sngo mengila shong hadu jok bara apreng jo ka ta ka bentang ni sngo kum jo yeldi kum kita ki brio kum kita ki brio ki bo blay umpet chu ki khmat ki jo uyungi sngo kum kita ki brio ki bo blay ula ino ingi apreng ka ta ka jo nanti ni ngi ben mau shidrak mesha bada bet ni go apreng jo ka LAWAR ding ka bala klang ba ki i ya ublay ubaya ya shwa jong ki ta kada ka jing kai ka ben kong kolong ki jing ten ju ki jing ten jar jong ka jingem kim dei ka dak jong ka jing ino la ne ublay ula tem yangi hane ki dei ka dak bo ublay ko an pen mi ya ka ba ka jinglong nela ka jinglong janai jong ka jinget ki jong ha jong pi ka ba teng ublay weng no yangi na ka ding teng ublay weng no yangi na ka ding namar na preng jong ka ding ngiyo ban sakhi ya ke burom ke jong TRAI teng ublay weng khang ngi na kading pi ula ban weng shitrak mesak ba ban go na kading nomor balik di shakri ki bahok ke jong ublay nomor hadu sim ne bukune sawo ngam shamshu kum kini ki brio u shakri jong sim ne bukune sa u yo i ya khti ke jong ublay ke badan halo jong ki ublay ula ban weng ki na kading hanai teng ublay weng no yang ina kading kada kulong nomor ba na prenjo kata kading ublay uman mangingin sakhi ya ka purom ko jo kunung isakhi ya ka purom jong blay na prenjo kading kunung isakhi ya ka purom jong blay prenjo jingjen jar ki jingten jo ki jinge jong ka jingem kadan ki jingong ka buju ong kum ni habadan ka ik ki jing sedang ka babha
bunsin ki jingkut kadi ki jingkut ka baba kata kadi ki jiong ka bangi jiong bunsin haktin nang wei ki ong kadi ki happy ending habdan ka jing sedang ka baba ka dan ru ka jingkut ka baba hanoi apreng ki jingye ki jing jar ba ki jing stom apreng ki jingye ba ki jing jar ba ki jing stom termau ki ni ka wei kini ki jingye ki jing jar ba ki jing stom ki penmi ya ki jingye ka ba krau ha kita ki ba syakri oblai ha kita ki ba syakri oblai wada kalau kanam long kata ka bakut ka itnat lene ka bakut ka ba snobha ka ba kemen hanoi wala na ka dei banyak leng baya kata termau ki ni ka wei ki jingye ki jing jar ba ki jing stom jong ki jingim ka ding jong ki jingim ka bawan ha ki jingim jingim mala ka singi ka penmi ya ki jingye ka ba krau ha kita ki ba syania ya TRAI ha kita ki ba syania TRAI phai bang syakani ka nuksa ka bang IP chang William Karim ne William Karim ba wan si India ki jingye ki ba bon ha ban mat ki jing sha kan tai ha bang apuli ka story jong William Karim usha kan tai ha ka bu yalap usha kren ben usha le ben ki ba bon ki jingim ka jo ha ban ya leng ba henry ha preng jo kata ka je leng ba ka jo la yai ne ba blai jo nang ta gram stain mo wei na preng ki nong yalap ki ba hapo jong ni ka spas nem ka khat khandai wala wan la ni ka ni ka spas nem ka arpho mut bonong wala wan sini support ri India ban yalap ya ka tin ka jong blai ha ka benta jo ka ri India gram stain ha preng jo ka ding sham yo blai ki khon jong gram stain ki dan laingot ha preng jo ka ding ki sham yo blai ba ka tengah ka jong gram stain ha preng jo ka ding ki sham yo blai bo blai don rakat lemat ki hadu ba ka tengah jong gram stain so ba ka li phai no shakari ka jong ka ong ye kini kentien ha ba ki ye kini ki nong penyap yo lok ujong ka le kurim jong ka ong ngalamap ye ki ngalamap ye ki na preng jo kata ka lawar ding ka la thang yo gram stain ber ki khon ki jong gram stain bro hapo jo kata ka gypsy ki jong ki hadin balai i ka jing in khong jong ka gypsy hadin ba ka ni ka kurim ka jong gram stain ka lai i ya ka met ka balai in khong ka jong ki khon ba kurim jong ka ndien ka ba khadu ba kala kren ka ong na preng jo ka lawar ding nga kloi ban ma peki kata ka jilong kristan ka ba shisha habangi ya leng ba jong ka lawar ding ka ba khadu ka jing kai ka ba khadu na ka ni ka nuksa jing ni ki langut ki sama ka long ban ya ka bangi kerpat yo blai bon weng no yang ba de pi na ka ding tu ngin wat di Jesu ha preng jong kata ka ding Shedrak Meshach Abednego kila ban duan shu blai ba blai kata ngila syakri me to plan no ingin na ka ni ka lawar ding ka ba kum ka ni plan no ingin na ka ni ka lawar ding ka ba kum ka ni u Jesu pa chu Jesu kum jo ko nuksa udi blai ubala ban shim ha ka rai la de ban plan no na kata ka ding na ka jing khluj jong ka pop halo jo ka ding na ka jing terha jong ka pop halo jo ka ding na ula ban ne ya kata ani ujiet banum weng no ya ka ding na ka jim ko jong Shedrak Meshach Abednego ki jiet baginum weng no ya ka ding la ne ki jiet ba ublay unum weng no ya ka ding na ka jim ko jong ki hane ki jiet ban wat ya ublay ha preng jo ka ding ta ka da ha ki wat ya ublay ha preng jo ka ding ka bing shem ko long ublay wan bat ki ha preng jo ka ding pi bun sien ngi ha preng jong ki jing ya ka bangi wan ki wan ha ka jim ko jong ni ki jing yele ki jing tan jo ki nem sniu ki jing ya ki bawan kum long ka nuksa dai pi mau kum long ka nuksa jong klam covid khat khandai biang ngasna bele jo klam covid khat khandai namar bun sien ki kristan ki la ong gini kintin ublay ula tem ya ni ka perthai ngobo ki jing kli shisha se ublay ula tem namar ka pop bagi breu ki la le ublay ula tem pila tem ne pat ba perthai ki dan R.1 billion ki kristan ki ublay uhe ublay ula tem ka perthai ki badan mata R.1 billion na ka pra billion ki bolong ki breu dan persla perthai ki dan R.1 billion ki breu ki ba i yo blai ne perthai ngam te adu kano ki ba i shisha yo blai hane ki jumut junga kalong ki dan kita ki kristan ki ba i yo blai la pa chu nuksa ka jong Abraham hadin ba blai lo mut ban penjat no ye ki breu Abraham le khma jong blai wong try me penjat no ye ki la ki dan san phongut blai wong em ngam penjat la ki dan san phongut men penjat no ye ki namar ki dan tang lai phongut blai wong em nganam pencot ya ka lagi dan tangar pungut min pencot wong em lagi dan si pungut min pencot no ya ka wong em nganam pencot no ya ka perkat ya ka ni ka prothei ka bo blai long nganam thang su ya ka lanu ru ta do da ka singi ka bo blai um sapen khoi do ya ni ka prothei bro ko wei ha ka bakut ke jong ka blai long nganam pha su ya ka jing slei ha ka ni ka prothei kumala pha ka pol ka jong noa perkat bo ni blai ha do ka ta su ne kejing kren kejing bonsin yong ublay ula tim ya kani ka perthai ba kani ka kwa bangin shim ya kani ka nuksa shim ya kani ka nuksa ong mene
bun sin ni ki bangai hau Kristus Yesu hapdeng gini ki hapdeng jo kani ka no ka jing jar ka jing le ka jing tu jo ke jim bun sin ha ka jaka bangin wat you blay ngile kum no yang ablay weng no ya kani na ka jing jo ni ngile kum no ka por jo ka khlam kubit ka kandai bro khoi ni dua ablay weng no you ni khlam kham ngila ban lei ban wan ban trei ban kata kum ta ta hane ko wei ka bangang tep ngong ha ka por ka jong blay ki ike bro ki nyat bet ublay syak yang abri pi banyak ling baca ni hak caka hak tu kipor ngak biru ho ni le dua ya kata ngarung ala dua ya kata ublay simna hani nga syam man nang la puli jedial sidrak misak abnego ke kamang yo ublay weng no ya gading the na mame de ko pejak yang ni gading makan lip sendon kemong ta hani kilek ko hapdeng jo gading ki wat yo ublay bare ki wat ublay hapdeng jo gading ublay wan hiar hapdeng jo gading ni ngilek ko hapdeng ko bit kendai ablay weng no mame ko bit kendai aja kamu nong play ngawat yami apreng kani covid kat kendai ngadon kam yami pi ha ka jing ka bangi mat ha ka jing le ka bangi mat dai ha apreng jo kata ngi wat yo play one bara play one apreng jo kata ka jing le ka jong jong pi tikna bai mengin job ya ka ha ka gasi ngin job bai ngila ban ya ling ba shi singi arsi ngila ban ya ling ba shi snam arsenam ngila ban ya ling ba le se shi post nam ar post nam ngin job ya ka gasi ngin job ya ka gasi nomor play udon rengkat bani tak ada kini ke benda ke belai ke hikai yang mena hak ni ke jingim ke jong har kum ju menta ban perkhat yang ni ke jing im yang sasi sen bannya ke bangi ke fat ublay nang ablay weng no ke ni ke jing he duai no da ke ni ke jing duai menta ha wan ke jing he atrai yarap yang abang syam mi hapdeng jong ni ke jing he atrai yarap yang abang yo i mi hapdeng jong ni ke jing he nama lo pila yo i yo blay hapdeng jong ke jing he dai klet na ban yo i ke jing he ada pio iyo blay hapdeng jo jing jar piklet na banyu iyo ke jing jar ke badan nomor blay la iyo so yo blay Sidrak Mesak Abednego haka jaka banyu iyo ke jing shirkai jo kata ding ki iyo ke jing bhabri jo Jesus Christ haka jaka banyu iyo ya kata ke jing klang jo kata ding ki iyo ke jing klang jo ke jing ai ke jong blay haka jaka banyu iyo ya kata ke jing shirkai jo kata lawar ding ki ibn ban ya ke jing kraw jo blay hapdeng jo lawar ding haka jaka banyu iyo bakal lawar ding kala bamdu iki ki bakal keti jong blay kawan menyerap ya ke im joki nak kelai tali ke kerteng ke joki ni langut ke brio ublay ubai ublay ubomdan chu ubakum u bad ublay ubalong ke jerap ko jongki kene gede bu ki ha ke im ke jongki takada ke jing kedu yang apa di piru kum ju ke jing kedu yang apa di piru kum ju kolong ba ai ba ke jim ke jongi ke mana ke singi kum ju nginyu ublay hapdeng ke lawar ding om tang banyu bengin wadru ublay hapdeng jong kalawar ding ngalawat imi ablay hapdeng ke nyamra David Ukraine kata ngalawat imi ablay hapdeng ke jing jar hapdeng ke jinge ma shem lu kumju yemi bamlong blay bomju ino ya ke jim ke jongi kemau gini gue utrai udon bat ngi hapdeng jong geding utrai uyai bat ngi hapdeng jong kata geding de tangbu don uyai Sidrak Mesak Abednego sim ne bukan sawo ngoyo ibal sangut ki ya hapdeng jo kata geding hatum shimla bread langut ndai tang ma ki shong ntang bo blay don hapdeng jo kata geding ki ya hapdeng jo kata geding tak kadang omne sngo kumba Sidrak Mesak Abednego ki ya shong ha ke AC room ki ya showroom chaneng badum tang shop maki don so we ya bat ki we ta utrai ujong ki baki ki mani sakwe ke bang ko banong kolong bo utrai usumar hapdeng jong kata kalawar ding om don bala ban kata iki brio jong blay habo blay sumar ki hapdeng jong kalawar ding sam jong David ban penkut ya kini gajing hikai kini step ke bumta sam jong David ke basispa live pra ke khot ke benyo ong om don shu komu blay om don shu komu blay ubakine ki samla kila money kila syakri om don shu ubakum u tu nya puli kini ke sam ban penkut ya kini gajing kuson kini ke step ke bumta la kini si bumta sam basispa live pra khot benyo langa ya hapdeng ki jing jar me men pen syat yang men rai la ke kti persya ya ke jing bitar ki nong shon jonga baka kti kamon jong me kan pen im yang utrai un pen dep ya kata ka syafang jonga ke jing snei jong me atrai ka bom jukut what ino ya what ino no ya ki kam la ki jong ki kti ong David ang ni sam wat lang ya apring ki jing jar ki jing utrai un pen syat bor un rai la ki kti o ki nong shon kan la banyale persya kare ki jing kai na ke jim jong Sidrak Mesak Abednego ko khot yang ab pi kini ke singi kolong tungin shania yo try ubala ban ya ubala ban tray ubala ban pelat ubala ban yarap yang ab pi
ban kersan bor ban penim yang apa di pi nak tersem nak syurkai jong kalawar ding ka bakra ka tata ini gedi jing kai nak jing bu jing di lain ke sama